Kasarkar jala hak si belang kala pentep bagi ladap ban pha pisa hadu arja khnai spa khnai san ngut kisamla puli kumcuru nakbanta kitu ki batre sabar ke jala kat kum jitu jong sumbut menteri rang ba kiti kisamla kilayo marlai haja tangka kum ke jingkersian sipor nakaliang kasarkar jala hadin bangi ngilarai nakaliang jong kasarkar ban ai ya katu ka jingerap ka banga ong lai hajar tengka iwei student lani ki nong trei ki batrei ki company private company ki baper hapo jong ki jela karin dia jungi barokoi ngakwa ban yathu ba ngila sedang menta ban transfer ya kanika pisa lai hajar tengka ka jingarap kerpang lagi bat haduk mentaka sengi ngilala ban transfer ar hajar kendai spa kendai pusan ngut ki khun samla kentei senrang batru kitu ki batrei ha keleng saudong jong kari India jungi barokoi ar hajar kendai spa kendai pusan ngut ngilala ya kaban transfer hadu mentaka sengi ti ya kitu kiwe ki empat biang ya ki bank account kampat biang ka account ko jongki ngidang screen bat ngidang ong ya ki ban penbiang na dok sedong hadin bala biang lut ki kot kisla na kaliang jongki ru ngin sa transfer ya kanika pisa hakabedei bat katu ka kitu ki laborers kiba register hapo ka sarkar lembaga labor department kitu kiba ngiong kiba pli kiba claim don jingerap na kanu ka department kum ha kabayadei bat ka job card kabayadei bat ukhau roshan bat kiwe ki jingeram tementa ngilaya screen ngila jandep lut atat poi hadu arlak anriu hajar sans pa sapuar bat yakani ngatrai la kumno ha kani katayu kabanwan ngilala ya kaban penbit penbiang narisdong bat ngin sedang ban sam ban transfer syaka account ke jongki ha kani katayu kabanwan kaban sasdang nadu kaskin engkong dengan kermen sken bakini ki jingerap kinlong ke jingkerku ya kitu kilong yeng kilong sen ki baduk ki bakerdu ki bam donlat ki bam donati ha kabakum kane kapot kabangingi kendu kum kejela jongi barokoi